In sedang dah kini ka lenong hundriu kitab Deuteronomy lenong hundriu dekat sao aduk hentai. Toi syak skor ko Israel utrai udai ublei jongi tang uwei utrai. Pin ya utrai ublei jong pi da ka donot jong pi barok. Da ka mensim jong pi barok. Pada kabor jong pi barok. Yakini kiktin bangalap tha ya pi mantaka singi tori kendong hakadonut jong pi. Pin hikai binia yaki haki kun kikti jong pi. Bat pin kren sakren sapang jongki haba pi songkai hayeng haba pi yaj halanti senkin haba pi tia bat haba pi kero. Pinte yaki kum kadak hakakti jong pi bat haka selangmat jong pi ru pindeng yaki pinto yaki haki ding syaukat jong kayeng jong pi bat haki kredop jong pi kaktin jong try mata kasingi ngi sedang dah kenika kitab Deuteronomy pakren syapang jong blei bat yangi kumno ngi deben e jo blei da kadonot nangta bar da kamen sem balai da ka bor jong pi yen pej sa kala nong khatwe ka batai susu yang ngi kumno yan pule sa naga lenong khatwe ka ju ka kitab Deuteronomy lenong khatwe yen pule de khat lai adu khat nyau yen pule susu ka jing batai ya ka ju hi ka jing pen ken mau susu sa sisien te lada pin kongo ya ka hukum jonga ka bangala ai happy menta ka singi ban e ya utrai ublei jong pi bat ban syakri ya u da ka donot jong pi barok pada ka men sim jong pi barok un sa ai ya uslap na ka banta ka khendau jong pi ha ka ayom ka babiang ya ulap ningkong ba ya ulap khadu ba phin yo lum lang ya ukeu jong pi ya ka wan jong pi bat ya ka umpnyang jong pi un ai ya uplang haki lengkha jong pi na ka banta ki jendri jong pi bat phin sayo bam haban dak kedang to husiar bha yo ka donot jong pi ka sya syukur bat pi yaj kendriang ban sekri ya ki wei pat ki blei bat ban mane ya ki bat utrai un kebitar ya pi bat un setsbak ya ki beneng hadu ba om hap slap syu hangta ka khendau kan om pen mi so syu bat phin sayap kloi ha kata kari ba pahu pahai ka ba utrai u ai ya pi kai ke jing patai susu kumno ngi de ban e ya utrai u blei jongi kumno ngi de ban e ya utrai u blei jongi de hang ne ha ka lenong ke bandriu ngi yo i lai rukom ba ngin e lai rukom da ka donot da ka mensem ba da ka bor te ka jemut jong kane nglai osngeu ha kane ka lenong ke khat wei khat lai te da ka bangi e yo trai u blei ka kan thup ya ki kam ka jing im jongi baro ka wei ka theu ya kar kom mene blei jongi ru tang yano ngi dei ban mane kata kar kom bangi ong ban i ya blei kemut ka jing mane jongi ru ka di ban long tang ya u blei ngim dei ban pen long blei yano lait tang ya u blei marwei u bara thau ya ka beneng pada kendau bad ya ki borok ki badon haki kata kajing mut jong ublei haba ong yangi bangin i ya ublei ha ke gospel Lukas le ngisiam sau teli ngisiam bangi de ben i ya ublei sau rukom kana rukom sau rukom kumno jer ide ben i yo trai ublei jong pi daka donut barok daka mensim barok daka jingmut barok pada kabor barok sau
urukom ban i jau blei kumno ong biang sisian barakoj ong jam da kadonut baro daka mensim baro daka jingmut baro bat daka bor baro kamut nadong syadong kabamut ngam dei ban tingkai ruem nakabanta ban i yau blei kamut nadong kabong kabor baro kamut nadong syadong pat habau blei u ong yang i bangin i ya u hakan kurkom u airu yang i ka kular ke kata kular pulai biang ketua kular jong blei lenok kat wei pulai barok ka kular jong blei ka jing kular ka ba syai bah ka jing kular ka ba syai bah ka bamut aba ngi i klam tengkai yalade wat kendiat ru nakabanta utrai u blei jongi ngi yo ya ka kular ka pas kem na u blei ke kata ka kular kajing kerku kajing kular pas kem jong u kade kajing kerku kade kajing kerku nomor ba utrai ublei ong unong ruai sam ha ka sam kendai pusau sam kendai pusau uong kumno unong ruai sam u puson ya kajing long jong ublei mo uong kumno kendai pusau kat sau utrai un om ino ya laki breu un om lendet yala kanong pateng dekane di jingkular jong utrai usarwai kumne namarba kade ka jingle jong utrai ublei jongi yangi kibreu utrai ublei ju ino ka jingruai sam nisiam ya bun kum kini ki jing yaro jong kinong ruai namar kajing sem jong unong ruai haka history jing pen jong ublei ya kipat Israel nadu kapor ba kila syari mrau hari Egypt hadu kajing pelaj no yaki nang ta hadu pakinda poi sya kari balakular kadon kakti kebakrau baklain berbadon bor jong ublei ban pelaj yaki watla kila le persya ya ublei watla ki knyum ya ublei wadla kila mane ya ki blei gentil ki blei patau da ki breu andre ublei ju ino yaki kila pule ha kasam prapu khandai pinyu i ba ublei ju ino ya ka jing i jong u yaki breu u sempat mo un sempat tangba un om ino ya kajing i jongki usu sempat ndrei unom ino te kaneken kade ka jing i jong ublei yangi te mangi pan ngiri ban le kumno ngiri ban le kum kane ka jing ruai haka sam khandai puar sam khandai puar pule iwei ar pule iwei pat ar pat lai te ba ngi yaro pas ngungu ya kane ke jing i jong blei ngi de ben le kumne ngi pule lang baro kalong ka papha ban aingu yau trai ban ruai yaro ya ka kerteng jong me ko bahlor tam ban pen bena ya ka jing i sebun jong me men step bat ya ka men sim bat jutang jong me men mit da ka jing ruai da ka syarati bat ka dui tara daka sur kenut pat ka sitar to kumne ngi dei ban ya ro ya ka jing e jung ublei man kasngi men step men made men step bat men made henrei men step ka nongot nangi ngi ken mau ya ublei bun sin nangi ngim ju ken mau ya ublei ngi ken mau ya ka ei ngi ken mau ya ka kam bangin saleh hakatuka singi ya ka jing temu jong ka jinglet bangin saleh kanong nangi baken mau yo blei dong ku blei sibun ngamane yame tang ma meu ba sumar ya nga de ma meu sumar nga menen mit igi ba hinga sem jonga baro ya ka hinga sem jonga me ba ai ki berkhoi ja tong ngi ken mau kum ta man step bun sin ngim ju
ken mau ngi bun kam ya ka badai ya lade ya ki kam ki jam ngi klet mono ba ai kam ai jamru yangi mono ba ai bela yangi tin berkata ngi di ban lek kum une kalong ke babha ban ai ngo yau trai ban yaro ya ka kerteng jong me ubako bahalor tam ban pen benai ya ka jing isbun jong me men step man ka step ngidei ban pen bena ya ka jing isbun jong uplei barokot ya ka bang ngalong ngadon ngayo ngala kawan na ka jing isbun jong uplei di nomor kata nakane kadau kabalang hikai ngi ban duai ya ka tu jing duai bangi don ha kalen ti beneng ngamane ya me man men step pat men mit ban hikai mo ban hikai ya ki klung ki khna re ki bal he lasan kim de ban duai tang ki tu ki tien bala tho hang tu ni de ban duai ya kata ka ba nga sem ha ka jing im pada kata ka men sim jong ka jing ya de jonga badu blei ke ka jing ya de jonga badu blei ka de ka jing i jong blei yanga ngam ju i jau blei ri blei te yu sange ban i yanga kane ngi de pan ong barabor ya la ka jong ka men sim ngam ju kan mau ban i jau blei ri blei te u kan mau ya pha ko men sim jonga nak kadau nong roi sam ha spa alai wong kumno nong roi sam spa alai wong kumno to kor khu yau trai ko men sim jonga ko do nur jonga to kor khu ya ka kerteng ba khu jong u to kor khu yau trai ko men sim jonga wat klet ya ka jing le bha jong u ba ro pi kaneng ide ban ong ya la ka men sim to kor khu yau trai ko men sim jonga wat klet ya ka jing le bha jong u ba ro rengi tengi ju klet ha ka jing jenjar ha ka pang ha ka lanot ha ka jing sem jing e ngi ken ma yo ble ha ba ngi sem bha ngim ju ken mau ble de nak ne ka dau mene pule mo hang tu ha ka kitab Deuteronomy da to husiar bha yo kada no jong pi ka sya syukur to da husiar bha yo kada no jong pi ka sya syukur bat phiyat kin riang ban sekri ya ki pat ki belai ban mane ya ki no te ladangi phai kin riang nyau belai ngim ju songu yau belai ngim ju i yau belai ho ju belai don kamre jing i jongi don kamre jing songu jongi don kamre yangi bangin mane ya u re kadai ka banta jongi ba habangi mane ni yaro yau belai ni songu yau belai kadai nakabanta jingpha om jong belai henry jongi ban wanra yau belai uban pen im yangi ban wanra yau belai ban pen im yangi kata kaba ublei kata kaba ublei u ayangi ya kata ngi deiban ken mau barabor no tin bar kata ong Moses ya ki Israel tu dah hosiar lada ngim ken mau ban singongu yau blei te nginsa kordit te idi ban ong berbori ka men sim jongi to ker khu yau trai ko men sim jonga wat klet ya ka jing le bha jongu ke jing le bha jongu ka ba khmat de na ka bantai jonga na ka bantai jongi ke mau uba map ya ka jing boman jong pi baro mau uba pen kot ya ka jing pang jong pi baro umap bat upen kot umap ya ka jing boman bat upen kot ya ka jing pang jong pi baro mau uba pelat ya pi nak ka liulong jong ka jing yap uba ker saudang ya pi da ka jing it bat ka jing singolem mau uba pendap ya ka jing bha sudah barok si jing im kumta nga khlain bat nga yai samla kum pukini
Dide nak kene kadau asa ya lap ya wer ya riu happy bangi day ban ken mau eat berabor yo try hakamen sim jungi nadu ka klimat bangi kendit men step nak takadau unong ruai sam wong kumno nong ruai sam wong kumno ong biang beli biang katu bilang don Bible am wong kumno ban pen benai ya kejing sebun jong me men step ya kamen sim bat jutang jong me men mit mar bat jutang kade kejing long jong play kejing bat ketien kade kejing long jong play re kejing lamler per kejing syukur bunsin kade kejongi om kejong ublay ju kular thok ban sumar sukher yengi timangi kumno ngiyok priang ya kene kejing na ublay hato ngiyok priang ya kene kejing jong play tak bangi let saying mane pengi duai rosary ngi duai kiwi bun kijing le rublay jungi bang ngi le ngiyok jing kai ngiyok jing tip nakar kom im jong kiru kuj ba per ban let mas barabor ban let bhai kiwe ban let isne kiwe hato ngiyok priang kijing jong play hakane karukom ni hakano karukom ngiyok priang kijing jong play ban tip yakane pelit siti seki nong rom kol nong ba san siti seki nong rom jong Paulus kanong kapasan mai kijubab gani bor-bor ngi siam ha Bible hi moi ti tungin depet kan kanong kapasan ngan pule mangad khot pasan ngan pule kajing jong ublay kadap miar hakido nur jungi da umen simba khuj ya ubala ai hangi ti kumno ngi opdiang ya kajing jong ublay kumno ngi opdiang jong ublay da umen sim bakhuj ti kapamut ngi don kam ya umen sim bakhuj ba ngin dup yo priang ya kajing jong ublay sai baro ba ngin dup yo mat yo priang ya kajing jong ublay ha kajing im jongi ngi don kam ya umen sim bakhuj mardai da umen sim bakhuj ngi sayo priang ya umen sim bakhuj Bishop Agustin jong kahipo wong kumne kadai lengba jong kajing ba ngi kelalong kum ublay dai lengba jong kajing ba ngi kelalong kum ublay ha kitab Genesis ngi juyos ngi war ba pule hangi lengi pule dalade ba yangi la thau ha kadur baya serim bat play ya ubreu la thau banlong ubaya serim bat play te lada ni kwa banya serim bat play te ngi de bandon ya kajing namar Agustin hikai ngi wong kumno namar ba lengba jong kajing ni kalong kiba ya serim dur bat play ni ya serim dur bat ublay kajing jong ublay kadap miar ha kita not jongi ma kajing jong ublay kadap miar kita not jongi lengba jong no lengba jong umen sim bakhuj uba la ai hangi yangi la ai ya umen sim bakhuj menol la ai umen sim bakhuj hangi hatta pi bara khoi pele yo pediang umen sim bakhuj dan pempat yo pediang umen sim bakhuj Berokoi ngi yo pedang yo mensim bakoi. Nangta. Ha ka lenong khatsan ke juk ke siti long khatsan dekot lai peu. Hang tu ngi sem ya ka jing jong umensim. Ka hang tu ngi sem chpang ka jing jong umensim. Lene ha umensim. Ngan pen pule ya pi hang tu ru bandup kloi. Nga sim na ka dekot lai peu hang ne uthok kum ne u Paulus nga karpat ya phi ko para bengai dau trai jungi Yesus Kristus pada ka jing jong men sim ba phin ya Christian lem ya nga da ka jing duai jong phi hau blai na ka pantai jonga wong kum no nga karpat ya phi ko para bengai dau trai Yesus Kristus
pada ke jing e jong mensim pin kersan lem yang da ke jing duai jong pi hau blei na ka banta jonga hang ni e ka ba ko aban wanra hang ni lo khaba ngi la dap mier mene ngi pej ha ka lenong ka pesan khot pesan ba ngi dap da umen sim bakut uba ai ngi ke jing e ngi yo jing e jong blei lang ba jong umen sim bakut haba ngi la dap mier da ke jing e jong umen sim bakut lane haba ngi la dap ngi yo ya umen sim bakut nakabanta ka jing e te ni de ban long kumbau u kerpat u Paulus hang ni ba ngi de ban don ya ka jing e ya ki nong sarai hang ni wong kumno pej bha ya ka kom tho hang ni nga kerpat ya phi ko para bange dau trai jong i uji sukris pada ka jing e jong mensim ba phin ya kersan lem yang da ka jing duai Habang idap da kijing e jong mensim kumnong yo yo mensim ne kong ini masuk tu kumnong yo yo mensim ha kasingi baptisma muna baptisma yangi kabalang leng bajong u leng do lene leng bajong u bishop ti habang ila yo pediang ya kajing e jong mensim leng ba ke baptisma leng ba ke sakramen ba per bat ngiyo ya kane lang ba jong kileng do ngide ban la ayu ka kam jungi meneng la i kumno ngiyo ya umensim ya ka jing e jong blai da umensim mata haba ngila yo ya kane ke jing e lang ba jong umensim ka kam ka ngide ban le kumno wong kumno kersan lem yanga kersan lem ya nga kumno da ki jing duai jong piha ublei tengi bun sin ngakwa ban wan ra ya kan ni maka dia kubor jong ka jing isne jing blei ru takram sa wan ra ya kan ni ka dekat ni yo priang ya ka jing e jong blei lang ba jong jing pidang jong i ya ka jing e lang ba jong ka balang ni pidang baptisma ni yo men sim bakut ni yo jing e jong blei ha ka taur kom henry bun sin ngim ju duai na ka banta jong no jong ki bishop jong pa bakut nadu ka danut ngong Hoi ngi namar ba la teng ha kalen tib deng la tho la ne hanono kwat jing duai la tho ba de ban duai nok tak pa bu khoi ngi ong ha to nga duai na du ka danut na ka pantai jong ki bun sin em bun ngut em tinggal tak kadang sawan ra ya kan ne khot kersan lem yanga da ka jing duai jong pi hau blei na ka pantai jonga ti hang ne ke jing thmu jong Paulus hang ne ban pan jing duai bangan dup lait na kiriu bom nget hang no ha Judea bangan dup lait na kiriu bom nget belai wong ban lait na kiriu bom nget namar baki kiale persya namar baki kiale persya patki le bunjat ban dup yo ban pensitom ban kem ban set potok ban sempat ban le bun ki di nomor kata haba ngila yo priang jing i ngidei ban kerpat nakabanta kitu kibel ai yang ya kaneka jing i jong uble kawen jing kular retreat jong pi ya kerpat pi ba pin le ya kane ban duai bha nakabanta kileng do jongi baro balai mar ya kajing poi jong kajing i jong uble hangi mano balong jingking nak pantai jongi de kileng do leng ba jong ka duan kileng do leng ba jong ka duan balai menta ka jing long jong kileng do jing bun jong ka jing khot sa ka jing long leng do kaduna namar ba nyim duai ha jaga pengin duai nak pantai jongki ngile kumno ni that yaki ni that yaki nangta cusu kasih ti benekong sa kinong Korin long ka khat sau khat iwei ong kumne ban trang ning kong ya ke jing i
hakajing im jongi baman lakasngi hakajing ade jongi baman lakasngi ngide ban trang ningkong ya kajing iwei korin khatsau iwei but lane wat ningkong ya kajing hangne Paulus Ukraine sapang ki sap baper ha omen simukoi hakane kalanong tekawei nakita uwer yangi ban wat ningkong ya kajing nalor ba pitrang ban yo yakwi pat ki sap jong men sim bakoi rengi de ban trang ya omen sim ni trang ya ka sap ban ni de ban trang ya ka sap ban ban dup nang ban ni de ban trang ya ka ni tingi de ban le sha unong ai jing jing sapet chu Tibet habai keren Jepang ke jing isne jing bele ha citi ba ar si koren ndriu ar koren ndriu ka keren Jepang ka wei ka jing ke ba ni de ban le ya ka ba mene ngala sedang ha kitab Deuteronomy hang tu ka keren Jepang ka jing ka ba pale Jepang ka jing ka ba pale kan rei ha ka wei pat ka kom tho jong ka Bible kam dei re ka jing bapale ka jing bom le men le ka jing bom le men le te ka ar korin riu ka kren sapang ka jing bom le men le jing bom le men le ha phareng yong unfeigned love aku wei na ki Bible ba sim pen kelaktin naka Latin lapen kela saya ka pareng unfeigned love Henry ha ka Bible kasi ki pen kela jing ba pale tika kamya de ka kom pen kela mo te unfeigned love kamut jing bom le men le deben sungur te hang ne Paulus wong kuno sedang naki dekat na lai terterma ar korin ndriu lai terter du ndriu utok kumne ngi persyang ban om pentut yano knang baka kam jongi kan om syak keno mar khong pong ki jingle jongi baro ngi yale ban pen yalade ban ngi long kinong trei blei da ka jing yai sya babun hapedeng ki jing tinju ki jing kordit kijing syak sempat kijing set bendi pat kijing ki win lakum ki briu ki balam len ban tre sitom ban supet mit ban su syak jing ngile da kijing lui men sim da kijing tip bat kijing yai syak ha men sim khoi ha kijing ka ba palai ha kijing ka ba palai bukine kijing patai ya katu ba ong ka ba ngong manga kijing ba mele men le kumno kijing jungi ya kabalang ya ublei kalong kapomle menle namarba haba ngilong Kristan ke jingmut jongjing ong banlong Kristan kemut banlong kum ukris kalian ti jongi kalong banba ding pena banlong Kristan kamut banba ding pena hangne kalong kajing bomle menle hangne kalong kajing bom le men le henrei mangi kajing jongi kalong kapasule men le ngilong Kristan lada biang nadong syadong lada kambiang kam pensuk yangi te kabha bangi nomlong Kristan kabha banganom le jingaseng kabha banganom long dkhot hapo batki Kristan te namar kata pan long Kristan kumut kum neken kumut kum no bantuan jingai sya ha kijing tinju ki babun kijing kijing kordit kijing syak sempat kijing syak set bendi kijing ki wen kine kipen ladangi ngat ha kine kipen ba kajing jungi ya ublei kalong kabom le men le ya kajing pen pau jong kajing jong blei ke balong halor baro ya baro kedai ke ba ublei ulapha ya lau jong khun ba marwei syaka perthe uji suhi nakasintu junghi ulaong Yohanes lai khandriu wong kumno
ublay ulai e kata ya ka perthei ula IT no ila jong khun ba marwei ba baro ubanget hau unyo ya ka jing im bom jukut un light im unyo ya ka jing im bom jukut om dei ka jing yap bom ju kut une ukun ba marwei jong ublay ula wan sya ka perthei ban pen im yakibala yap ban pen im yakibala yap Paulus apostol hikai kumno ngiyap mana ba penyap yang ngiyong Paulus kapop kawan rakyat kajing yap namar kapop kawan kajing yap u angel ru apa benar ha kamaria tisuti ula batai yakane ha kamaria dan namde Matius iwe arpuwe Matius iwe arpuwe haba batai sepang ka jemut jong ka kerteng Jisu kayak ke jemut jong ka kerteng Jisu iwe Matius iwe arpuwe pule la pimtip hadu mantaru subha pule Matius iwe arpuwe ka jemut jong ka ketin Jisu kamut pen im yaki beri jong u naki pop jongki kata de ketin jonga repule batho ang tu ha Bible jungpi to balayo subha pule jam to labia nomor ba un pen im yaki un pen im yaki pat naki pop jongki kata ka jemut jong ka ketin pendap jika sudah ka jemut jong ka ketin Jisu dan nomor kata ka ketin Jisu kamdei ka kerteng jong ukun jong ublei ka kerteng Jisu ka ketin Jisu kamdei ka kerteng jong ukun jong ublei kede ke kede ka kam jong ukun jong ublei haba uwan long dok long senang Jisu ketika kerteng jong kakam jong ukun jong ublei haba uwan long dok long senang te ngah keli pada mata te ke kerteng jong ukun jong ublei pat mana batip ke kerteng jong ukun jong ublei pat la Jisu kam de kerteng jong u la ketika kerteng jong kakam te kerteng jong u pada ketika kata jeng jubah bro kadon hakabangi yos ngau man kasnem plit lada pim kenma plit Yohanes long banikong pe hang tu pinu plit ter tu serang sua hakaba sedang ka perthei ka ketin kaladon baru blei kalalong blei nadu wasdang ketin kaladon baru blei dakau blei lo thau ki barokon Pertama siam latau ki ter dekat berkasau ong kaktin kelawan long do berkasong sabat kaktin kelawan long do berkasong sabat ke kerteng jong kun jong ublei ka ketin ke kerteng jong kun jong ublei ka ketin apa keli ya pi ke kerteng jong person baar pedi ban jawab kumno ka kaktin u belai dan re Jisu ketika kam jong une u person baar jong belai kun jong belai ken mau ya ta baro ken mau bat kelet ken mau dementa kene ke jing i jong belai bat kumno karhem na ka banta jong ngin apet menta ngan sedang na kumne haka si thoding kat lai tarik benai Februari haus nem arhajar khantai kat lai tarik Februari senem arhajar khantai ketika si thoding ku menta ka singi ujisu ong hawe uleng do soblei jongka seng reuniam beniting wong kumne ya kipop kibala bread dan ya kibala bread ha kading jong kadok not jonga
ya ki pop orang biasa sien sengapa ya ki pop ya ki bala bread hakading jong kada not jonga kin om sa repeat biang sisin kan mau Malaysia repeat pin kret antaka jing pla te kan mau hai nik tin jong jisu hi ma tin jong jisu hi kan ni ya ki pop ya ki bala bread hakading jong kada not jonga kin om sa kin saja lut baro kin saja lut baro kin om keladpe wah bang thang ya kading ha kading abing sluding abing thang ya tu kading keladpe denam de hari abang ngi thang ngi bread no ya kapop ya ki pop jongi ha kadonut jong ujisu kanam keladpe kan kalakum no ujisu wang en pendu no ya ki bat en saklet no en sa pendu no ya ki si sendan bat en saklet no imat ujisu ong kumni namarba don ki kristan apa ki let chaka jing let pla lene don ki bom kit khia ban let pla ban pinisup ban khuj yalade pidiang ya sakramen berbor rengkat bat kapop nak takadau penti kena abang ya kene haba ngilet pla ke pamut haba ngi bread ya ki pop jengi hakad onot jong hakading jong kad onot jong u en saklet no si sendan nomor balai let se uji suwang en nom keladpe nomor balai lada keladpe put keladpe kandang don denem de haba ngi sluding haba sa haba kut dek kedepe ngidang yu i kedepe en re uji suang en nom yu i depe en om yo i depe wut kalong bai theli thik kumba om don pop shu om don pop shu haba ngalit pla en om don pop shu pat kane uji suang ngale namar ngait ngale yakane namar ngai habang pule kene kalain ngasung sukrian ngale yakane namar ngai kete kecing i jonga bale yakane kata ban pentam si sendan bat ban kelet pendam bat kelet haba kano kamen sim ong jisu keba kia da kapop wat lada don ki pop ki ba le persya yanga kum ke pop sacrilege mut kamtam ya kayuk haris bukut bang apriang communion ngam siam lalit pla kamtam apa ngale ya kapop bayap renga priang la kapriang lese sibu ngadai rang pak balang ngadai sekretari seng samla presiden seng samla bangan nom le priang te jingjak burom yang nga perhat ya kai jingjak burom jonga tengah de benit priang sacrilege persya yu jisu henre jisu ong wala ta phile ya kum kata henre phile wan pla tapi IT no hanga ya kum kata and glad but en pendam no nom ken mau syu te ya kita berkhot ki bawan dah kamen sim jong kai jing sngo si balale ya kum kita ki pop persya yu jisu dah kada unut ke papai kumbale u Petrus haba u jisu lapet ya u hadin ba ulalen ya u jisu ulai jauh umat ketang ni pule ha gospel u Petrus ulai jauh umat ketang te haba ni let syaka jing i jong jisu syaka donut jong jisu ngi de ben let kum bale u Petrus te ka snam jonga ong jisu kan pen khut ya kita ki po nga long unong penim ong jisu nga long unong penim nga isi yap ya kapop jisu ong kumno nga isi yap ya ki pop nomar ba kapop ka penjot ka penpat kapan pra ya ki jin thau jonga kapan jot kapan pat
ya jing thau jonga ya ki pop ki bala ai ti no hanga kin om don shu kin om don shu ti kumno ba ya teng ni siam la de hadin bala de pla ngilek be yang kejuk kapop nomor balai ngim siam la ai ti lut ha ujisu ngilek pla tang ba ngidang don jing siap ting halade yok ngakum lek biang haba ngilek pla ngim dei ban don kum kata ke jing perkat dale le ruem nan mar bala dang ngilek kum ta ka umut ba ngam don jing mut ban lek pla ngasu lek pla nomor ba ladang ngam lek pla ngam long babit ban priang kominian ladang ngilek dakat kum kata kemut ngam don jing i ken diat ru ya ujisu ubala e yangi ujisu wang ya nakabantaki pop jong pi ngakwa bantip ba nakabanta jong kita jong ki ya ki pop jong ki ladap siu lupa dakador nakabanta jong ki kumno ujisu siu lupa ya kador nakabanta ki pop jongi kumno ujisu la siu kador bo ujisu la siu daka senam ong jam kador jongka senam kador jongka senam di nakane kadau jisu une ulung do wang every sin given to me disappears every sin given to me disappears kijak rengai sisenan kipop ya kipapila ai hanga kinja no ngaku aban wanra ya kani ke jingkren jung jisu ha le leng do ba phin sngau dikna apa pilih pla jisu da ke jing i up ban kudup ya pi jisu up ban kudup ya pi ka la shu biang ya pi ba phin shu it no it is enough to surrender your sins to me tikane ke jing i jong blai hadukane uturwa ya lade te wang ukot pade kumne to kin wan sanga sya ka sakramen jong ka jing isnei ke ka sakramen jong jing isnei ujisu trai kren hang ne jing ma pe ki pop ka sakramen jing ma ya ki pop ke ka sakramen jong ka jing isnei jonga bong jisu to kin wan ban wat yanga man ka sngi kumno ngi di ban wat jisu man ka sngi kalau menengay lam stu ka sam kenai puar mo mungkin aingu ya kecing itsbun jong blay man step man ka step pat kham tam ha kayu kharis bakui ya kileng do le lei wang kumno man ka kenta ya kileng do le jisu wang kumno man ka kenta makane ka message ka dei nak mata kileng do to maka ya dei yang ngiru bangin wat yau jisu kamtam ha ka sakramen jong kejing i jong u ka badeka ka sakramen jong kejing i kedeka eucharis ka sakramen jong kejing i kedeka eucharis sakramen kamut ka jing maya wa ha ka bala penpau ha kidak kisin kata de jengmut jong sakramen te ha ka jing penpau pa kidak kisin jong kejing i jong blai ka pau ha ka eucharis bakui wa te wang kumno ngakwa ban khot ban kring ya kimen sim ha ka jingya dei bayajan bat ngahi te kene dik marba ui yengi usong kumna I want to draw souls into union with myself ngakwa ban kring yaki mensim syaka jinga long kawai bat ngahi ngakwa ba kini ki mensim ki terang ki angnut yanga ngakwa bat ngangnut ba ki mensim ki wat yaka jinga long kawai jongki bat nga kumta tari jingkwa jong jisu yangi te kane nomor ba ketika jing i jong u yangi na kane kadau
Bade kitu barakoi kiba kwa ban yalong kawei ban u Jisu ka jingalong kawei jongi ban Jisu barabor ken mau de leng ba jong ka Eucharis bukui bat un pen dep yakata ka jing angnut jong kine kimen sim kwa ban yalong kawei bat u Jisu mo ka jingalong kawei bu Jisu we ha ka jutang barim u blei u kwa ban batai yakane ka jing angnut jong ublei ban long kawei bat kibriu lengba kawei ka kitab Hosea. Just ngau Hosea kitab Hosea hang ne ublei ukren chapang une u prophet u phale da kakam ban sim tengah ya kawei ka briu ka ba nuti ka kentei dakat kibriu kila long kiba lalek pop kiba klim blay mar kibriu kilalong kiba klim blay henry u blay uwan u khot yakata kiba klim ban wan bandon ulok u batang uwe bandon u tengah batang uwe ban utau tengah u dei u blay utau tengah u dei u blay te u pen I hakipat Israel da keba ai nuksa ya u Hosea yo nong itu lupa Hosea ti haba kane ke jing trang jung blei ti u Jisu ya ke jing trang jung uru kade kaju kade ka ju bat ya ki bat nak takadau usakwa ba mangi iwei pa iwei ngin ya long kawe bat u Jisu saha ka Sister Faustina hakadairi ke ba sispa prapel akadairi jongka Sister Faustina bukui ka ba sispa prapo wongkumne hangne Ukren hangne u Jisu u pensai haka chapang lai tili ki jinglong jong ble dengan keren kam ayu haka ne ka wei kita ki lai tili long kine kebenikong ka jinglong jong ble ulong ubakoi banikong ublei ulong ubakoi baar ublei ulong ubabishar hok nang balai koi par ka jinglong jung blei kalong ublei ulong uba bat uba isne laitili ki jinglong jung blei ubakoi ubabishar hok bat ubadap jing bat jing isne te kumno hangne kane ka Sister Faustina kelas ngutu ba na kini ki jinglong jung blei ke ba krau hau kade ka jing ba ka jing isne mo ka jing jing isne kane ka jing ba jing isne ka pen ya so ya ki jing thau bat unong thau ha ka jing bat ka jing isne la pen ya so ya ki jing thau kumut mangi ki breu bat ublei kane ka jing ke ba krau bat ka jing jeliu jong ka jing isnei la pen pau ya kane ha ka Christmas bat ha ka Paskha la pen pau meno ha ka Christmas bat ha Paskha ya ka jing jong ublei la pen pau ha ka jing wan long do jong ka tin kalawan long do pat kala syongsa bat ngi ti kene nakini jinglong juble pe krautam ka singotu mo mensi mo koi lopen sai ya kan ka Sister Faustina akadari ke ba nombar sispa prapo ba ke jing jongble pa ke jing isne jungu klong ke ba kham krau nang ba lani ke ba kham halor ban ya ki we ki artli ki jinglong jongble te ka we ka jing jongble ni yo mat la ni yo priang pat ni tip bat ngingej menta deha ka jing wan long do jong ka tin jong uble nang ta ni yo ya ka jing isne ha ni yo mat ya ka jing isne ka ba slay de ha ka Paskha ka we ha Christmas pat ka we ha Paskha ke Paskha ni ken mau buram ya kumno ujisu ula
syak sitom la syak sempat la place nam ula yak bat ula mi pan te kini kide kiba kham kraw te u Jisu ulong badap da jing it bat jing isne yangi barabor dap jing isne yangi barabor Dega saka nomor siajar nyo pusau. Naga diary nomor siajar nyo pusau ujusu ong kumno. Ma kene kede ujusu penpau ha kajing mane sakramen baka Sister Faustina kelale dari siajar nyo pusau. Ujusu ong haka. Ya tu haka pertei syapang kajing isnei jonga pat kajing jonga. Tu Jisu pe hadukan ne uit yangi. Ukwa ba ka pertei baro ka wekan tip ya ka jing it jong u pada ka jing isnei jong u yangi ka jing krang ding jong ka jing isnei jonga wong Jisu ka klang hanga ka jing isnei ka klang hanga ka klang ding hanga tenga trang bante ya ka ni ka jing isnei ha lor ki mensim jong ki briu Oh hadu katno kapen pang no dianga habang ayu I bakim tre ban pidiang yakane kading jong kecing snei jonga kumno ngingim tre ban pidiang yakane jong kecing I jing snei jong blei takabangi yaine haka pop takabangi yaine haka pop ngis ngubang ban im pop di kane kajing long jonga kajing long jongi ka pen pangnut yau Jisu ong mau haka Faustina bakui tingi hapan kelak bamut wong kumne Jisu wong ko kun jonga wong yaka le kat ba phi la kot kabor jong phi ban pen priang ya kajing le rublei ha ka jing isnei jonga te kene jing khot gede nang yangi baro le kat ba la kot kabor jong phi ban pen priang ya ka jing le rublei ha ka jing isnei jonga wong ya thu ya ka jaj ben riu bakin wan re ha jan jong ka to nut badap isnei jonga bat ngan sa pendap ha kidonut jong kita ke mensim ya ka jing sup te wong abangi let sha ka jing isnei jong blei ke bangin sa sem jing sup pikwa ban yo jing sup let sha ka jing isnei jong blei ya tu ha ki breu wong Jisu haka bangalong ka jing it bat ka jing isnei hi ngalong kajing it bat kajing isnehi haba kano kemensim kawan tur syanga da kajing syania ngong biang haba kano kemensim kawan tur syanga da kajing syania ngan pendap ya kata kemensim da kita kijing ai kiba kata kemensim hiru kan omla ban penyiam mo ladangi let dak jing syania ha kane ka jing snei ka jing I jong u Jisu buat kita ki mensim kin sadap kerhai da ki jing ai hadu ba kin omla ban nyiam en omla ban nyiam ban priang ya kita ki jing ai ni barakha ja bangi let saka Eucharist ngilet saki jing tuai ke bangi kwa jing ai ni kwa ban yo jing ai kito na pedeng jungi kwa ban long kiba yo singau ya kasur jung Jisu kwa ban singau tu habangi pule ya ka Bible ni de ban let sau Jisu uru Jisu balong ujing hi balong ujing isne tu sa pendap yangi kerhai daki jing ai hadu ba en om nyam syu ha ka donut jongi nangta diary nomor si hajar cispa sapun riu diary nomor si hajar cispa sapun riu wong kumne to
kinong pop bakraw to kinong pop bakraw greatest sinners muna baklaban khot dari greatest sinners kinong pop bakraw du tetapi long kum ta ong Jisu bu ya ka jing shania jong pi ha ka jing isnei jonga Mono-mono na preng jungi basngeu pangadei nong pop bakraw du ya barokhoi Jisu ong yangi bu ya ka jing shania jong pi ha ka jing isnei jonga bu ya ka jing shania jong pi ha ka jing isnei jonga Kidon ka hok ban shania ha ka jing jeliu ba jong ka jing isnei jonga Kidon ka hok ban bu ya ka jing shania jong ki ha ka jing jeliu ba jong ka jing isnei jonga nang ta susu Jisu ong ki men sim ki bakerpat sya ka jing isnei jonga ki pen kemen yanga ya kita ke men sim ki bakerpat ya ka jing isnei jonga ki pen kemen yanga ngata sutenat sya te tin jong Jisu ki men sim ki bakerpat sya ka jing isnei jonga ki pen kemen yanga ong Jisu Pikwa pan yo sngeu kum kene pikwa na em ngom se sin ki men sim ki ba kerpat sya ka jing isnei jonga ki pen kemen yanga tin war kata kon men ko para ke e ban khanglat yanga lene yapi ban let sya u Jisu uba ab barabor yangi u ab barabor yangi helbun sin yong ab shwa Jisu ngandale pop shwa hapan dahun ngal sawan same Jisu ong em what up ngan ngadang up ya pi tatakadau ha gospel kat Lukas long kapakatsan piken maun em utu kupa ba up utu khon ba ar ba la le auria la pen subha yelade ri ukpa nda utu khon ulawan pios ngau nem Jisu batai yang tu ba ukli jengkli utu kupa si kentien ro em jing i jong ble yang i long haduk kat ne Handai pun sin ngi pada ngim jus ngau yau Jisu ngim jus ngau yau blai kupa kumne blai kupa abar-abar yangi abangi le phai su wang penyap kumasi pakan saitam pensum ai satik siar berphong ki jan ki pathamai kumta tenda kata-kata wang ki mensim ki bawan penkerpat sya jing snei jonga ki pen kemen yanga yaki yakum kita ki mensim wong yakum kita ki mensim ngan ai haki yaki jinga ei kampalat ban ya kapakipan sengap hadukan ne subun Jisu yakum kita ki mensim ngan ai haki yaki jinga ei kampalat ban ya kapakipan ngapani wei Jisu ai sipau si hajar si lakru hadukan ne kecingkular jung Jisu ngam sngeu la ban pensitom yau nong pop bakrau ubala wan ban kerpat syaki jing isnei jonga pe ngam sngeu la ban pensitom yau tau nong pop bakrau tam ubala wan kerpat syaki jing isnei jonga kapamut haba ngalet syaki jing kerpat syaki jing isnei jung blai ngan omat dalele kepatikena 10% ya kadu job ngalong nong pop bakrau ngiyo singau repor yakin nong pop bakrau ki poi direction apa ki yap cheno sedu job denom de direct sedu job Henry yakito ki bakerpat yakajing snei jong ublei wala de haka klipmat bakadu kin om yo mat yakajing pensito kane di garanti jung Jisu uang haka sister postina tho shwa bangan wan kum unong bisar bahok singa phasa skor pha kane kede ka khubor ka man ka singi lara pipet ye kitu ki YouTube channel bede jong kane divine mercy pinyo singa bor kane
Fala jubiru kren barabore kani. Shua bangan wan kum unong bishar bahok ningkong ngapli ya kajing kang jong kajing isnei jonga. Shua bangan wan jisu unsa wan kum unong bishar bahok kam slem shu ngimtip lano tama ki dak kisin ki lajan kisngi ban wan ujisu kum unong bishar bahok te shua ban wan kum kata kapor ngan pli wang renghang ya kajin kang jong kajing isnei jonga markata ngakot ngawer ya pi ban khot ban wer ki bahinga sem jong pi ban lej rung lengba jong kane kajing kang sha uble kajing kang jong kajing isnei jong uble henrei uta lene kita ki pakentaj ban yat long ba jong kane ke jing khang jong ke jing snei jong ki dei lene ki hap ban yat long ba ka jing khang jong ke jing pisar hok jong ka jing pisar hok jong plei ka momot un pisar yangi kumno kat kum ki kam pa mangi ngile ki kam pa pha basniu kum ta unsa pisar yangi ya ki ba pha Matius arpusan orang kumno iba bu seliang kamuan ne kadiang ong seliang kamuan ya kibas niu bu seliang kadiang ya kilang brot bu seliang ka mon ya ki belang bu seliang kadiang itu kasong hangi bencit long blang ne long lang brot ngate ngakwa ban long lang brot ngaptip mapi kwa long blang lang brot menapa orang belang menapa orang lang brot undan barakti long ayuta ngidei ban long ki lang brot hal yang kamuan bibenio sngau hakata kasngi jingwan ban pisar jong jisu rong to pi kibla kerku ukpa ale wanru haying upajong nga ni jurwai tu jurwai besim naka gospel kum Matius unong keba arpusan ti tungin lej sya unu jisu ubah pediang ubah don ke jingkang ban pili ujisu hi dalade uang ngalong kajin kang jong kasem lang brot ngalong kajin kang jong kasem lang brot ban le sabeneng ru ngi haben rung lengba kajin kang jong ujisu ubade uji suhi te dendak neka daw ujisu u ai yalade ban long jinbam yangi ban long jinbam yangi ngin rung sya ujisu syabeneng sya ujisu syabeneng dakabangi ni bam yaka met jong u jisu tingil ndang la long kawe tingi sarung direksa jisu haba kapor yangi ban klat nang ne ngin sakalalong kumbalong jisu ha ka step jimi pat jong u kane kamet bangidon kan sakala dur kamet bangidon kan sakala dur haka siti jong Paulus saya kinong Korin long kabakhatsan hang tu batai bhasai kumno kata kasingi jong kejingwan jong jisu kanjia tang kumba ngi khabrip yaki khmat jungi si khabrip khmat lakela swabandon kata kapor kata ka minit ke keban sayo sngau kajing put jong kituroi jingpur jongki turai de pule pin salap kita long kharsan siti no korin banikong polo supatai bahang tu kan sawa ka turai pat hakum kata kapor mangi barakhoy ngin sakela do babha basni barakhoy ngin sakela ha kata kapor si klimat in kela en salong kumbalong ujisu kumbalong ke Maria ladang isyong hang ni hakam raru mangiru
như sa lạ ban yai lang ba jong nu pa ya nang ne sha tai don kam man prisu jing khang hak kum kata kapua ka met jongi ka kala ha phareng yong ka met jongi kan kelalong glorified body ni kelalong glorified body but man kasi kane kadei kajing yale jongi man penlong ya kane ka met rengkat bat ka mensim glorified body ka met ba keladur batapuram dikane kan sapen poi yang isane lada ngilej sya kading jing e jong jisu pat sya ka jing isnei jong kan mau jisu ong kumno ki men sim ki ba kerpat sya ka jing isnei jonga ki pen kemen yanga ngari vice pi ngaki jub ong menne de yakum kita ki men sim ngan ai ya shu ya ki jing e kham palat pan yakaba kila pan to ai bakas senam jung jisu kan sendret halor jong pi barok ka yin ka sem jong pi ba ka ding jong ka donut jong jisu kan thang lut ya barok khoi ka jing sngosi jong pi ka jing pang jong pi ka jing sngo marwe jong pi ka jing mong jong ka donut jong pi ka jing mut jong perkhat jong pi ha ka jing ya dei jong pi bat ha barok ki benta jong ka jing im jong pi ba ujisu untuk penpoi hapi halor jong pi ya kita ki jinga e ki ba mo u lakular lengba jong kaneka sister Faustina balengba jong tu uwe u lengdok soblei jong kaseng Benedictine bangal ong e pi mene